Hadian bakladan kajing ujor nagi babon kiliang halor kajing berat pathari ki jaklia harut kasurok ba National Highway 6 hajan kashnong bor boin haga khandai derek matau banai ka kinhun bralam khamado MLA ka jirang constituency ba sostuna sotun barki bor pniai ka riboy district lalet jirab yabun tali ki jaka haga bala shubret pathari ki jaklia haga ni kajing jirab ladan lang uba Victor Rani MTC ka jirang uba MB Tongper Additional Deputy Commissioner Kinoyalam ka senjuk kirang ba shnong ka pernihat uba Johnny Yus AM Secretary bat kiwe kiriu rang ba ka than pernihat hadin ka jingjirib na kaliang kani ka kinhun kala shim sendon ya ka rai ban phat ka dorcas ya ka sarkar jala na ka benta ban dawa ban pinyo no ada ka jaka bret nyut ka papaka ka than pernihat khnang ba kipai ba nong shong shnong kani ka than kinla ban nit bret jaklia bat kumjuru ban laj na ka jingbret pathar ka bala ban kata ka koi ka khia jong kipai ba nong shong shnong ketika area kejungi ka bonhat area ke borok bawai nak we ka por su por ka alang kiu ka jingbun jong ki pa nyong snong bat ki yo ki dukan ki bubun bat de nak ta ka dau ba ngalai i ba ki pa ba ki bun ki bret jaklia kumar kat saba lap bat ngala lap hi de ki ngalai i de ki jong ki mat ak ba je don lang borok ba ki ya ki bret jaklia pathar palat bat ni lap excitement bat kumjuru kan ta ya ka jingko jingkhia badin ta kadau bad na keleng jungi kum ki beriu badi pej mi kum ki nongilam ke badi pej mi agni ka than ke jungi tam na keleng junga kum emily te ke ka mga sukwa ban kat madon ban ong bat kat pat iki pai ba ngim dei ban bread pathar kumar ya ki chaklia laj na le yeng la te nei dei ban nang ru kum no ba gen bread iki jeng jaklia nama ngali kelakta sisa bat kalai ipin kala kan kta ya ka kot ka khia bat hag jogo por nakadau ka jeng kiu palat ka jeng bun breu nakwe ka por sekwe pat kala pelong ya ki pajba bakin bread iki jake jaklia klomar ha kino ki jaka ke bamaki ki yo ban bread te naklia junga kumu emily tingkat bat ki rang ba snong baro nang tai i ADM i dalang ani kapor ingin haban bu ke jingkat pat ka sarkar nama glade kapor hakaba nakaleng ka sarkar kabade pedik mi bakin bu ya kanika common dumping ground ya ka jaka bret jaklia ka ban long na utaki pat ba nang ba kan nomora ya ka no ka jing bret plomar ki jaklia bat kumjuru bahkan pelaj ki pajba kini ka than kujungi na ki no ki jingpang jingstom kumbang lei kini ka area ka bagidan benta kini ka area yo ba ka jingsmaru ka nang kadau jing bret rumar kini ka jaklia kala ka jinglang juga kini ka jaklia ne kala pensma sika pat ngila daladir yo ya kata jing sngo ya ka jingsma te ka kan ta sisa na kumta ka kot ka kha te na kalian jonga kumbu emily dan haban bu biang ka jingkat pat ka sarkar pan nakabenta ka common dumping ground kata ka jaka bread nyot bolong nang ta pajba na ba kin laj na ka jing jaklia ba ki pajba pinyo ya clear lo bakut ban laj na ka no ka jingpang system kani kadi ka sinjam ka ba mde shu ba nakleng ka sunjuk ro ni nang persang ningkong ina du ipor ba menshwa hing laju ya persang ban le nakleng emily ro la pan pau ba ila bu ya ka proposal te kapat ka mo ya ka sarkar mo ba ki sim khalam mo ka proposal ka ba i MLA jungi la pha krang kan nong ka ba kham kloi kan pensuk pensan ni ki nong song namar ni ki nong song ki darbar snong ni jinjar ba namar pri tang kau ya darbar snong kam de ka kamram ka suk mai ni namar baliu namar ba tingyut kimi man ka sini jimbun breu ka dangwan ki long ying ki dangbun so bakan di ka pornihat area ka di border area ka di industrial stage kam di ka jabo ka ba mi tang ka yo hat dang mix na ki industries ki don ki ba knowledge nongwan ki don namar ka di national highway ata tika kadang pun rak syubut ki jabo te kani i ba kawan rak syubun ki i segment ki nonglet ki nongwan kata di bakta sebab kadi ki entrance la bonong maka di gateway bangin rong choko ka state ka jumi dengan kerpangat dengan state government mo dan ba ki trade dang ki MLA juni MDC road belawan ki kaisar tomper beri di district napuan po district level ki jumi te kwa ba sistem mo ba government kan phai mat mangin ai bang ki jingkermau ba la ajimut lang na MLA berom jumi dengan ka jingkre lang juni ki senjuk nang ba kana manja su kini ki